khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Uwei u rangbah na ka shnong Mylliem Umlympung, uba la tip kyrteng kum u Bah Lucas Laityam, uba don 81 snem ka rta, wat la ha ka jingnoh ka rta hynrei man ka sngi u ju shong ban ai wai ïa ki siej ha ka jaka ba ki nongjngohkai ki ju leit kai ha Bulls Track, Wah Ñiangleng. Ka jingïakynduh u nonglum khubor ïa u Bah Lucas ka dei ha lynti haba u shong hajan jaka ïeng kali ha ka por ba u nonglum khubor u hiar sha Wah Ñiangleng mynshem taïew. Une u rangbah u la ong ba namar ka jaka ka long pynnoh bad kiew lada wan bad leit ha Wah Ñiangleng, kumta u la don ka jingmut ban ai wai ïa ki siej namar ba ki nongleit kai ki hap ban kyrshan kum u dieng duh bad kham pynduna ïa ka jingthait. U la ïathuh ba u ju ai wai 10 tyngka uwei u siej, bad ki don la ki sngi ba u lah ban ai wai bha, bad don ki sngi ba u lah tang khyndiat. U la ïathuh ruh ba mynshuwa ha ka sngi Saitjaiñ ki ju bun ki nongwan jngohkai, hynrei mynta kim da bun shuh. U Bah Lucas u la ong ruh ba u shim ïa kane ka kam ban kamai, namar um lah shuh ban leit bylla, kumta tang ban lait ban pan na ïing, u la shim noh ïa kane ka kam tang ban ïoh bai bam bai biri sikret ïa lade. U la ïathuh ruh ba mynshuwa u dei tang ma u uba sdang ban ai wai ïa kine ki siej, kumta u lah bha ban ai wai, hynrei mynta ki la bun kiba ai wai. Haba kylli u sngew kumno lada ka sorkar ka shna surok noh ban pynpoi sha Wah Ñiangleng, une u rangbah u la ong ba lada ka surok ka poi shaduh sha Wah Ñiangleng ka biang, lada ka long beit kumne kumba long mynta ruh ka biang. Ka Wah Ñiangleng ka dei kawei ka jaka jngohkai pyrthei kaba hap ha shnong Khatarmer, Mylliem constituency. Namar ki nongjngohkai pyrthei haba ki poi sha kane ka jaka ki ong ka mini Switzerland, namar harud jong ka wah don ki kseh bilat kiba jrong bad ka madan kaba don ïa ki phlang kiba jyrngam. Kane ka jaka jngohkai pyrthei ka la sdang ban paw pyrthei hadien ba la kut ka khlam COVID-19. Phi dei na shnong? Ka shnong jong nga. Hooid. Nangne. Nangne, nangne, shnong ïoh ne. Kane ka shnong Mylliem Umlympung, Mylliem Umlympung. Phi kyrteng kumno phi? Ma nga Lucas. Jait ïoh. Jait Laityam. Te phi la katno snem phi? 81. Te naduh mynno phi la sdang ban shong hangne ban die kine? Kaba sdang nyngkong eh nga dei ma nga. Hooid. Nga la tharai nga shu antad mo. Nga la tymmen da ngam nang tip. Tharai la don hi kumba 4 snem. Ka mut 4 snem 2021 COVID kan. La sdang shong kumne ban ai siej. Nga ai shuwa shatai sha lum la jong, la hadien pat nga sa wan phet nangne. Long kumno phi poi ban ai siej ïa kine, long phi i kumno ba kim lah ïaid? Long ba ki i shitom ba ka long pynnoh. Mano ba jingmut ïa phi ba ai wai siej no? Da ka jingmut jingpyrkhat la jong. Te lade ruh phi leit shithi phi rah ïa siej ban ïaid? Em, ngam poi shuh, ngam leit shuh. Leit shuh ma. Kine ki siej kiba shim na phi, phi shait ju ai wai katno wei? 10. 10 tyngka wei. Te ka mut katno tylli shi sngi phi shait die, shait ai wai? Don kaba leit tang, nang te ba ong ka sngi ka sngi. Don kaba leit tang phra tylli, don kaba leit 10, don kaba leit 12. Ta ter ter. Ka mut tourist ba bun eh dei sngi aïu ba kham bun? Tourist te ki kham bun eh. Mynta ym da bun tourist hi phi, tang ki la bun hi para Khasi jong ngi hi shane. Te ba kham bun eh snem katno ba phi ai siej kumne, kumno? Ba bun mynta te, mynta kine ki sngi ba kham bun te tang ki sngi Saitjaiñ. Ri ba ruh ym da bun, ki Saitjaiñ ruh ym da bun shuh mynta. Ka mut Saitjaiñ katno ngut, katno tylli Saitjaiñ ruh? Ade ym lah, ym nang batai. Ki don eh ki bym shim siej ruh ki? Oh, bun. Kiba shim dei tang kiba la kham noh ka rta ne kumno? Dei tang Em, ki shim na phang tu de. Na phang tang ba kim sngew ïa thait ïa parwan thai mo. Te ka mut phi sngew im ma kane kaba shong ne ban ai wai siej? Te ba ngam lah bylla, lah sngi shuh, ngam lah trei shuh. Khamtam nga ba dkoh ïa lade. Nga shu shong malan ne ka tang ba ngan ïoh bai bam ïa la jong, tang ba ngan ïoh bai biri sikret ïa la jong. Jaka ba ngan pan na ïing te nga lah. Nga lah ju myntoi 10, 15, lane 50, 60. Te kane ka Wah Ñiangleng, namar ki briew ki wan hangne ban wan wai siej ïa phi ruh, ki leit sha Wah Ñiangleng em? Ha, ki leit sha Wah Ñiangleng. Mano ba nyngkong eh ba ïathuh ba pynbna nyngkong eh ïa kane ba don kane ka jaka ba itynnad hangne? Ade nga te ngam tip mo. Tip. Hynrei phi shu leit shu ïohi ba ki briew ki wan hangne. Te da phi ai wai. Nga shu khreh khreh. Kat ba ngan im ai. Phi ïoh na ei kine ki siej? Kine ki siej nga shu pom na kper. Pom na kper. Ka mut phi thad shuwa ban kin sting kan. Kano jaka nga i don jaka ba ai wai siej ruh. Wa bun. Oh, dei ba la bun kan? Nyngkong dei ma phi? Nyngkong eh dei ma nga. Tai, ki tai ter ter. Sa duh shatei. Ka mut phi tyrwa hi ma phi da kim tyrwa da kim tiew. Nga shong beit kumne da don ba ïa shim. Nga leit tyrwa shano ki mong ïa dei la tymmen. Te phi shong haduh katno baje namar shithi ki ong ba 16 baje ki khang. Shithi. Nga tang la lut dieng une u. Oh, dieng la jong la leit noh. Dieng la jong la leit. Katno baje phi dang shong ne? U ko ba nga mon nga wan 7 baje nga wan don ko ba 8, 9. Te nga ba hap nga wan teng teng da dep bam. Mut ka por ba phi dang shong marwei, katno tylli shi sngi ki siej ka por ba? Dang shong marwei. Mynshuwa te ka dang leit te wan 20. Shi sngi. 15, 20. Te mynshuwa shuwa ban shong kane ka ban ai wai kine ki siej phi leh aïu mynshuwa? Phi trei aïu? Ma nga. Nga shu shong ha ïing te nga shu peit ri ki ksiew ki khun. Te ba ngam lah leh ïa shu. Te por slap pat kumno ka? Phi leh kumno? Hangne. Nga shong hangne nga da ri shatri hangne. Ki don por slap ruh ba ki wan? Ki don ruh bam bun. Te ki don em ki ba ai wai siej na phi ki ba khlem pynphai shuh, don em te ki ba pynjah noh ba kdiah. Oh, ki te dei ka jingbakla ki wan ïathuh pat da. Pli ki wan ïathuh ki ong ba la duh kumne kumtai leh kumno nga ong ba la duh te ngan leh kumno kan. Mo. Te ka kine ki ba wan tourist hangne ki ba shim wai siej ïa phi. Ki dei ki ba nangne na Meghalaya hi ne ki ba na bar kham wai kham bun. Em ki ïa kata te ngam nang batai ba wan nangno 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 ruh ba nga nang ai lade ban ïakren ruh ba ngam nang hok. Khasi ne kren kumno? Ba ngam nang hok nga kren don ba nga kren da Khasi. Kren tin Hindi mo la phung pheng tu mo. Ngam ta kai mo. I ba ïa tymmen mo khamtam mo shen shen um leit phi la shu kren. Tang kat ban ïa. Te phi kwah lada jia ba ka sorkar kan poi surok noh shithi. Kan don em ka jingduhnong ïa phi lada poi surok shithi ne. Phi kwah beit ba kan long beit kumne khnang ba kan ïoh kamai ja. Kata te long nang re bun batai mo. Lada ka poi duh shithi ruh ka biang hi. Lada ka shu kut tang hangne kumne ruh ka biang hi. Im nang shu batai namar ka por ïa la jong kam don shuh te. Ka dei. Te mut phi sngew don jing, phi sngew ba kane ka wah Ñiangleng ka la plie lad kane phi. Ba ne ba shong ïing la ïoh. Oh, ka la plie lad tang ba long ka lad ïa nga hi ka ai. Tang ba ngan ïoh hi ïa ka bai ba mai di mti ke mo. Thoh mut thoh mat. To kitbok ïa phi ba phin dang ïa shad dang khlaiñ wat la karta karta ruh. Mo. Te don em ki briew ki ba shim ki siej te ba ki khlem ai pisa ne phi hap shim phi hap siew. Ki ai phi. Ki hap siew lypa shuwa em. Ha, shuwa ban. Te khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Te phi kaei ka khubor jong phi ba kane ka jaka ka itynnad bha ba ki nang wan bha mo ki briew shane. Ka itynnad na kaei ka daw ba ka itynnad kane ka jaka phi ïoh jingtip kumno. Ïa kata te ngam nang ban batai shong ha la ka jinglong jinglong la jong. Phi long kum phi ruh phi wan shane phi itynnad kumno. I kong i itynnad ha kano ka sur la ka jingmut la ka jingpyrkhat la jong. La ka jingïohi. Bang i mai ni dei ba la shu kut tang hangne te shu ïohi tang ïa kane te ngi jubab pat ïa kata long jingshitom. Kane ka wah ha por ba phi ba im shane. Kane ka wah ka dei ba tuid nangne na Umtyngar em. Umtyngar. Mynshuwa ka dei tang jaka khwai ne ka dei ïoh te pok mynshuwa. Ki ïa khwai ki briew ki ïa leit ki ïa wan ki ïa khwai ki doh khwai. Doh khwai. Mar ki ong ba itynnad palat kine ki dieng kseh, ki dieng kseh bilat. Kine ki kseh bilat ki kynmaw snem katno ki nang thung kine ki kseh bilat ki ba tymmen. Tip phi. Phim ju poi shithi jaka. Bun, ïa sneng ka duh biang bad phi. Ha.